Madiang Entertainment Channel. Best comedy video in Khasi. Katno u kamai shi bnai da kane YouTube? U don 3,24,000 subscriber. Balei? Mynno siew nga? Na thlem siew la ton. To ong phi u ïa pat bu peit ïa. Ini eh. Ah, ni. Tang ba phi tip katno u kamai, lada phim tip ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi. Une u Madiang Entertainment Channel katno u lah ban kamai shi bnai da kane YouTube. Hello paralok, welcome back to Tech Bito YouTube channel. Paralok, ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang une u Madiang Entertainment Channel. Don u channel jong u ba viral ha jong Khasi, u upload video shaphang comedy video. Da bun ha ki bru ki sngewtynnat bha ban peit ïa ki comedy video. Da ba ita ha kane video ngan ai phi awei analysis une u Madiang Entertainment katno u kamai na YouTube. U to um lah re ban ong ïa phi namar u don por, um don por re ban ong ïa phi shaphang kata, u don por tang ban shna video ban ai ïa phi ka kynja entertainment. Namar bun ki bru ki sngewsih em bha ita lada ki peit ïa video jong u, to bun ki bru ki rkhie ki kmen ki waroh. Tang ba ha kane video ngan ïathuh ïa phi kane analysis jong une u Madiang Entertainment Channel katno u kamai shi bnai da kane YouTube. U Tech Bito un pynsngewthuh ïa phi. Te balei nga shna ine video, namar lada phi peit ine video, lada phi tip shaphang une u Madiang Entertainment, lada phi tip, oh, katta u lah ban kamai pisa na YouTube, te phi ruh phin ïoh ïa ka jingmotivation ban shna video kum une u pa. U shna video u trei shitom ba ita u kamai ïa ka pisa. Te mynta phim tip re katno u kamai, tang ba lada phi peit ine video haduh mynta haduh last frame ïoh jingmyntoi ïa phi namar phin tip katno une u pa u kamai na YouTube. Te full detail ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Te paralok, shuwa ban sdang ine video paralok, lada phi new ha kane channel jong nga friend, sngewbha ban subscribe ine channel, sngewbha ban click to bell icon friend, namar lada phi click to bell icon phin ïoh ïa video jong nga daily. Te sa iwei ruh friend phi lah ban join Telegram group jong nga, lada phi kwah ban contact bad nga, leit ha description don Telegram group jong nga, click hato to join ïa Telegram group jong nga. Lada phi don ino ino question phi kylli hangne ha Telegram, ngan jubab beit ïa question jong phi. Lada dei question ne jingkylli ba important ngan jubab beit ïa phi. Te sngewbha ban like ïa kane video, share ine video ïa paralok jong phi, lada don ïa paralok jong phi ba shu shong ha ïing ong ki ban peit ine video, namar lada ki peit ine video kin ïoh shai da jingmotivation ban shna video ban upload ha YouTube te ban kamai pisa. Te paralok, mynta ngan record ine mobile screen jong nga. First of all ngan pyni ïa phi kane channel jong une u Madiang Entertainment Channel, namar lada phim tip re te phin peit shuwa ïa channel jong u kumno u upload video ha YouTube, shaphang aïu video, katno views u ïoh. Te lada phi lah peit ïa i views u ïoh te ngan pyni ïa phi katno u kamai, nga lah ban ong ïa phi. Te paralok, I hope phi lah ïohi ine mobile screen jong nga. Te peit paralok, bun i video jong u ngan shim awei ne ar tylli video te ngan blur ïa face jong u, namar lada ïoh copyright ne hadien lada un ai copy strike te ïoh jingjar ïa nga hi, ba ita ngam pyni re photo jong u lada nga shim i video da kane da channel jong u. Te peit ine dei kyrteng jong ka channel dei Madiang Entertainment. Te ine dei YouTube channel ba famous bha hapoh Meghalaya, namar bun ki bru ki sngewtynnat ban peit video jong Khasi em. Te peit ine dei video, te peit mynta sngi, mynshen sngi u upload uwei video te u ïoh 1,03,000 views u ïoh. Te kumne don 4,000, don 2 lak ruh don, don 23,000 ruh don, don 2 lak, mostly 2, 3 lak, 3, 4, 5 lak kumta views u ïoh ha kane ha YouTube channel jong u. Te peit phi la ïohi ine dei ïa entertainment channel jong une u Madiang, te ine dei profile jong u mo. Te ine phi la tip em, mynta ngan click hangne te ngan copy kane ïa link jong channel jong une u pa. Nga la copy, te lada nga la copy mynta ngan leit hangne ha Chrome. Te paralok, nga la open ïa Chrome jong nga. Hangne ngan search ïa uto uwei application ba ngi lah ban tip katno i bru ki lah ban kamai da kane YouTube. Te phin peit hangne, shu leit hangne te search Social Blade. Lada phi peit ine em, ine dei Social Blade, phi donkam ban click hangne Social Blade. Lada phi click hangne Social Blade, te peit paralok, lada phi kwah ban tip jong nga ruh phi lah ban copy link jong ka channel jong nga, te phi lah ban wan hangne, phi lah ban paste hangne. Te peit lada phi open ine em kan pyni phi kumne, te shu ai kane mobile size. Te mynta phi donkam ban zoom kumne, te hangne hajrong doh phi kato enter YouTube username. Hangne phi donkam ban ai ka link, te ngan ai link jong une u pa hangne. Te ngan click hangne search. Lada nga click hangne search em, hangne friend kan pyni ïa kane analytics jong une u Madiang Entertainment. Peit. Hangne phi, ine dei logo jong kane channel jong u bad kyrteng dei Madiang Entertainment. U la upload 120 tylli ki video, la don 3,24,000 subscriber. Total u views u ïoh 37 million total views u la ïoh. Ïa country India, ine phi tip hi. U sdang ïa ka channel u ha snem 2021, 23 tarik February. Te mut mynta channel jong u la don 3 snem, kan long 4 snem kumta mo. Te lada nga leit shapoh ini friend, peit ini nga la ong ïa phi rank jong u la u don 2,52,000 rank jong u hani ha YouTube Social Blade. Te subscriber last 30 days nong te peit. Hani ngan pyni ïa phi kani earning jong u bah peit. Phi hani estimated monthly earning. Mut shi bnai katno uni u bah u lah kam ban peit. Hani ka toh minimum 371 dollar, maximum 5,900 dollar. Minimum katno 371 dollar u lah ban kamai, maximum ka lah ban dei haduh 5,900 dollar ka lah ban long. Te haduh 371 dollar haduh 5,900 dollar u lah ban kamai. Te ni duna ka lah ban duna ruh ka lah ban bun ruh. Tang ba ngan ai exact view sha phi katno u lah ban kamai. Te ngan leit shapoh ini peit last 30 days, hapoh 30 sngi u ïoh katno 1.4 million views. 1.4 million views u ïoh last 30 days. Mut 1 million 4 lak views u ïoh hapoh 30 sngi mo. Te hani ka thoh 371 minimum nong. Te lada phi peit hani shi snem katno u lah ban kamai. Te lada phi peit hani hem peit ka thoh estimated yearly earning. Mut shi bnai katno u lah ban kamai, da ka pyni hani shi 4,500 dollar. Ata dei minimum 71,300 dollar. Te ani 71,000 te ngam lah re ban ong ka dei sha, tang ba ka lah ban duna ruh. Te mynta ngan leit te ngan pynsngewthuh ïa phi katno u kamai sha mo. Te peit number one ngin khreh ïa kani 371 bad ïa kani 5,900 dollar. Te ngin convert sha kani INR da katno da ta ha last ngan pynsngewthuh ïa phi exact katno. Kam dei re katni, tang ba ka lah ban duna, ka lah ban bun ruh, tang ba ngan ong phi 1,000 views katno u ïoh, te da ta hi ngin calculate ta mo. Te mynta ngan search hani USD to INR. Phi lada phi kwah ban convert ïa dollar sha INR, te phi donkam ban ai kumne USDT to INR. Te hani mynta 84 tyngka 1 dollar, lada phi don ka dei 84 tyngka noh. Te lada ngan leit hani, te lada nga peit katno u ïoh shi 371 dollar hapoh shi bnai nong. Te ngan leit biang hani, te ngan thoh hani peit hani don uwei em, hani phi don ka ngan ai 371. Te lada nga ai 371 hani, te mut 31,189 u kamai, lada u ïoh 371 dollar shi bnai. Te kumta lada nga kheiñ ïa kani shi 5,900 dollar da katno u lah ban kamai. Ngan leit biang hangne, ngan click hangne, ngan click ni 5,900 dollar. Te lada nga ai 5,900 dollar ka dei katno 4,96,000. Hooid friend, ka dei 4,96,000. Lada u kamai sha shi bnai 5,900 dollar. Tang ba kum lah re ban kamai katni. Te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi hani, ngan leit hani te ngan search ïa kani calculator. Ini ba nga ong ïa phi em, ini dei ba ini ïa Social Blade ka predict. Tang ba mynta ngan predict. Te paralok peit ngan ai hani 1,484,000. Lada phi peit hani te u ïoh katno, u ïoh shi 371 dollar shi bnai nong. Te lada ngan leit hani, lada ngan click hani, lada ngan click hani divide 371 dollar lada nga ai. Te hani ka thoh kumno 4,000 views u ïoh 1 dollar, tang ba kam dei re ni. Te next ngan calculate biang hani, lada nga calculate 1,484,000 divided by lada nga shim 500 dollar, lada nga ai 500 dollar, katno 2,968. Te ani ka lah ban dong mut u lah ban kamai 500 dollar shi bnai. Balei nga ong ïa phi namar peit shi 2,968 views lah ban long 1 dollar. 100% ka lah ban long 1 dollar. Namar dei comedy video em, bhai ta 2,968 ka lah ban long 1 dollar. Te kumne ani 2,968 into lada phi shim 500, te ka lah ban long 1,484,000. Te mynta phi lah tip u lah ban kamai 500 dollar. Te ani 500 dollar lada nga shim ïa kani 500 dollar te convert ïa kani sha INR, te lah ban long shi 42,000. Te mut u lah ban kamai 42,000. Haduh 30,000, haduh 42,000 ne 50,000 u lah ban kamai shi bnai. Te mynta I hope friend phi lah sngewthuh katni u lah ban kamai da kani YouTube. Ini dei calculation jong nga, ka lah ban wrong ruh, ka lah ban bun ruh, ka lah ban duna ruh. Te ini mynta phi lah tip katni u lah ban kamai da kani YouTube. Haduh 31,000, haduh 50,000 u lah ban kamai shi bnai depend ha ka views jong u, lada ka views jong u un ïoh beit 1 million shajrong views shi bnai. Phi la ïoh views te u ïoh beit 3 lak, 4 lak views ha new video. Mynne nga pyni phi ïa la ïoh 1 lak views shajrong. Te bha ita u lah shisha ban kmai haduh 30,000 haduh 50,000 da kane YouTube shi bnai. Shi bnai u lah ban kmai tang ba jingtrei shitom ruh hani friend bun ba hap upload video ar sngi wei ne lai sngi wei video. Te lai pait de tang ai bisa friend, phi donkam ban pait ka jingtrei shitom jong u bru u shna video, u donkam ban thing ha jabieng jong u, lashai video ïu nga upload, lashi sngi video ïu nga donkam ban thap, namar lada um thap re te um ïoh views, lada um ïoh views te um lah re ban kmai. Te mut hani lada u ïoh bisa don a jingtrei shitom jong u ruh, trei shitom ha ita u ïoh ïa kane. Te friend, I hope friend phi la sngewthuh, haduh 30,000 haduh 50,000 u lah ban kmai shi bnai, tang ba bun jingtrei shitom, u trei shitom ha ita u ïoh ïa kane. Te mynta nga kwah ban ong ïa phi, phi leh aïu, phi pait ïa video dei, phi ïoh aïu ban pait ïa video. Awei, phi kmen phi pait ïa video ta dei. Tang ba phi ruh kwah ba bisa em, lada phi ruh kwah bisa, phi ruh try noh ban shna. First time, second time, third time, fourth time ka dei jingjar. Tang ba lada phi thap beit friend, lada phi upload beit video daily, te hadien hawei ne hawei por friend 100% phi ruh lah ban kmai pisa da kane YouTube. Lada phi lah kmai da YouTube, hadien da Facebook ruh phi lah ban kmai. Te ngam tip re u don ne em channel ha Facebook, lada u don channel ha Facebook, double u lah ban kmai da Facebook. Namar ha Facebook friend kumne entertainment video, comedy video em, ki bru ki sngewtynnat bha ban pait kumta video. Lada phi ruh use ïa Facebook, phi ruh ma, phi ruh ai por ban pait kumne video. Ba ita ha YouTube ka high chance u lah ban kmai double. Ym dei re tang 500 dollar, 600, 800 dollar u lah ban kmai. The first sdang da YouTube, lada phi kwah ban sdang da Facebook ruh long, da YouTube ruh long. Da wei lada phi success, hawei hawei easily phi lah ban success. Balei? Namar ki bru ki la ïohi ka face jong phi, ki la tip, oh, une ba u shna video kumta kumta. Ba ita nga shna ine video, nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi katne i bru ki lah ban kmai da kane YouTube tang ba ka shim por. Nga la ong phi u wanrah ïa kane channel 2021 bnai u ar. Te mynta dei ïa u, mynta dei 2024 bnai 10. La don 3 snem kan long 4 snem kumta. Te katne snem u trei shitom ba ita u ïoh ïa kane pisa. Phi ruh lah ban ïoh lada phi trei shitom. Haduh jong nga ruh phi la ïohi, nga la haduh 2022 channel jong nga, nga mynta hi nga sdang ban kmai. Ka shim 2 snem, ka shim 17 ne 18 bnai ban complete ïa da 1000 subscriber bad ïa da 4000 watch time. Te mynta la poi 5000, ka shim por ba tang ba lada ngi ai por, lada ngi trei shitom, 100% ngi lah ban ïoh. Te kumne friend, lada phi kwah ban tip kumno ban kmai pisa da Facebook, phi lah ban check ine ar tylli ki video. Ine ar tylli ki video nga la pynsngewthuh ïa phi. Te friend, I hope friend phi sngewtynnat ïa kane video. Lada phi sngewtynnat, like ïa kane video, comment ha kane video phi sngewthuh aïu shaphang kane video. Te comment shaphang aïu video phi kwah ban tip, shaphang aïu YouTube channel phi kwah ban tip, ngan try ban pynsngewthuh ïa phi shaphang kata ruh. Te friend, I hope friend phi la sngewthuh. Khublei shibun.